nungkong ek apdiang sngop hai phi ki himmen bat para jonga ha Chris bapil plai ya ka po jong phi ban snap yu khubor ka jong ublei ngai ba ublei udon ka khubor na ka banta jong phi bat jonga ha ka ni ki khilmat te shwa bangin sdang tongin pandemic khle jongi ha ki jingdwai kokpa jingi ba nang long bukho teng jomi long ka man jomi ha khandeu kumba nang engo ime ko pa na banta ka ni ka por ko ba kodor pamela ai hangi ba khoblei sibon ekopa langba ka snam ka jongmi ngirang la ban khot ika karteng jongmi bat wan hajan jongmi langba ka jingduai kopa ngalong ka breu ko batlat ka buduna dan kam ya ka bor ka jongmi ba min pha yum siam ba khoi jongmi don ka lam nga khanang bangan la ban ya sam ya ka ktin ka jongmi shaki breu ka jongmi bat ai ba ki ba ngan kran kin long kat kum ka man ka ba khoi ka jongmi ha ka karteng ka jong jisu nga pa ni kini baro amen ka khupor ka bangan ya sam chipi menta ka long ba an ampen ksan ya obreu da ki jingle ka hukum ya phai bat nga to ya pet ya ka bible jongpi ya phai bat nga sha ki galatia ala nong ka de khat ka ba khan riu ko ba ong kum ni panban habangi te ba on ampen ksan ya obreu da ki jingle ka hukum henry dan tang da ka jingle how jesus christ an ampen ksan ya obreu da ki jingle ka hukum kani ka kran shapang ka hukum ka jong o moses ka hukum jong ka jingle niam ka hukum jong ka jingknya langba ukun langbrat an pen ksan shu hakata ka jingle hakata ka jingknya jingle niam ni ka jingknya namar ba lapen ksan ni tang da ka jinge how jesus christ namar ba jesus christ ulong uta ukun langbrat ubashisha jong ublai ya phai ban nya shu yones nang kong kalnang ka banang kong ka dekhat ka ba abu khandai ka ba ong hau ka ba yones nang pen baptist haba yo I ya ujisu ula kren ba hakmi ukun nang brad jong oblai ubala yap na ka benta ki pop jong ka pathai ka ta ka mut ba ujisu christ ulong uta ukun lang brad ubashisha jong oblai hakapor jong moses kidai ban knya da ukon langbrat namar ba utu ukon langbrat uthau ya ka sarniu ko jong jesus christ de sarniu jong jesus christ bat menta anda jesus christ lawan ban yap na ka benta ki pop jong I ulawan ha ka jinglong do amdei shu ha ka sarniu jong da ukon langbrat ulayap ya kata ka sarniu jesus christ ulayap rongkat bat kata ka sarniu halor ke ding phna bat ha shisha ngimla ban yo ya ka jingpen im dala ki jingle ki jongi ban namar ba ngimla ban pen im yala ka mensim dala de kadai ka kam ka jong oblai ban pen im ya phi bat yanga bat kumjuru kadai ka kam ka jong oblai ban map ya ki pop jong phi bat jonga tang da ka jingle how jesus christ wala ban map ya ki pop ki jongi but tongin ya shakmat ha kadakhat ka bakhat niya ko ba angkum ne hanrai habang yawat ba anam penksan yengi ha ukris lada yengi la sham bingi long ki bapap hatu ukris ulang unang kam ya kapap kumta ka upol ukren hakene anda upol ulam wat ya ka jing shisha ula sham ya ka jing shisha ba an am penksan yengi ha ukris lada ngidang long kita ki bapap kata ka pop tongin ya pe kata ka pop ka ba Jesus Christ umla ban pingsan yangi ha kata ya phai bat nga sho nongkong yonis ya phai bat nga nongkong yonis salo nong ka dekhat ka ba laila nong ka dekhat ka ba saw uwai po uwai baro ba yai le ya ka pop uyai le ru ya ka jing palat hukum te kata ka pop kolong ka jing palat hukum kata ka mut kata ka pop kolong ka jing palat hukum kane ka thau kane ka kran shapang ka hukum ka jong umos shapang ka hukum ka jong ublai ladang idang palat ya ka hukum ka jong ublai Jesus Christ umla ban pinksan yangi ha kita ki jing ai ki jong u ladang idang palat ya ka hukum ka jong ublai ladam ublai upen ksan yangi ha kata ka jing palat hukum lada Jesus Christ upen ksan yangi ha kata ka jing palat hukum jongi kata ka mut ba Jesus Christ hi ulong unong pop te upol upen chai ya kini Ukraine ya kini bahato ukris ulong unang kam ya kapap
kumta hato u Jesus Christ ulong unong pop kumta upol upansha yakani but yapai bat nga so Matthias new lanong ka khot ka ba r Matthias new lanong ka khot ka ba r ka ba ong kumni shibun ki ba ong yang ha kata ka singa atrai ngim sham le yalap ha ka kerteng jong mi ngim sham la be no ikik so ha ka kerteng jong mi ngim sham la le shibun ki kamba ro ha ka kerteng jong mi anda kumta tinga ro ngan pa ong persha ha ki ngam jo la itho ya phi khele no ananga phi ki ba jo trei ba man hangni kibriu kila wan hau jisu bat kila ong ba atrai balai ba ngimsham la khot ye ka kerteng jomi ngimsham la yalap ye ka kerteng ha ka kerteng jomi ngimsham la la iki kamba ngimsham la ba iki ksoj ha ka kerteng jomi handre ujusu ulak uong ba ukran persha yaki khele no nanga ngamju itho ya phi kinong trei baman kata kamut kinong trei baman kamut kinong palat hukum lani kinong pop kapop kalong kinong palat hukum kata kamut ke kran ya kito ki bapalat ya ke hukum kitong ublai kila ban le ya ka kila ban ya lap ha ka keteng ki jong ublai ha ka keteng ke jong Jesus Christ kila ro ban le ya shibun ki kamba kila ro ban be ya ki so kila ban le shibun ki kamba ha ka keteng ke jong Jesus Christ handre ublai ha ka bakhado ublai ang ba khele no nanga ngam jo la itho ya phi na mar phi long ki nong palat ik hukum ke jong ublai kata kamut wat ladang ile ya shibun ki kamba ladang priang ladang ngej ya ladang ngin sumai ki hukum ki jong ublai un sekentai yang ha ka wai kesni pat kum jo ro ka khten ka jong ublai ka ya tho yang ba ublai ulong umun sim ki ba mani ya ublai ki deban mani ya ha ka min sim bat ha ka jing sha ka khten ka jong ublai ka long ka jing sha yonis khatnyo lo nong ka khot ka khatnyo ka ba ong ka khten ka jong ublai ka long ka jing sha ngi deban ka ngo ya ka jing sha ka khten ka jong ublai ban ya ki kamba ki ba ngi yo I dala ki jong ki khmat namar ba usaitan ula ban le ishibun ki kamba khnang ban penngej ya ki bru ki jong ublai khnang ba ki bru ki la ban ngej ya kata ka ba ki yo I ban tongin ya shakmat au galatia alonong ya phai bet nga sha galatia alonong ka khot ka ba khat pra nambar nga ladang atai pat ya kita ki ba ngala penjat no ngapan I la de unong palat kata kamut ladang itai pat ladang inang pen kraw shu ya kata ka jing palat jongi ya kata ka jing penjat jongi haba ong ya ki ba ngala penjat no kata kamut nado ba u adam bat ke im kila hap syakapap kila palat ya ka hukum ke jong ublai kila penjat ya ka hukum ke jong ublai bat kila hap syakapap yang ngiru ngilong ki ngiru baro ngilong kinong pop ngilahap syakapop namar bangila palat ya ngibaro ngilong kita kinong palat ya ka hukum ke jong ublai telada nginang yai teipat lada nginang penkraw shu ya kata ka jing palat jong ya kata ka jing penjat jong ya kata ka hukum ke jong ublai kapan I bangilong kita ki briu ki jong usaitan khila ban ngila ban pek ha unong kong yones lai lenong ka khot ka ba pra nong kong yones lai lenong ka khot ka ba pra ka ong jar ba yai le ya ka pop ulong na usaitan na ba usaitan uju le pop na do menang nong kong ya ka nik nang la pen pau ya ukhon ublai ba un yo penjat no ya kata ka jing le jong ta usaitan kata kamut ba ladang yang yai le ya ka pop ladang nang yai palat ya kata ka hukum ke jong ublai kata kamut bangilong na usaitan
But tungin ya prong ha kadukhat ka bakat kendai ka ang namar ngada ka hukum ngalayap ya ka hukum kenang bangan yo im da ublay kata kamut bada ka hukum da ka jingtip ya ka pop da ka jingtip ya ka pop ngala ban yap ya ka pop ka hukum ka jong ublay kalongkum ka yit khmi ka ba ngila ban itho ya ki pop jongi bangi day kinong pop kenang ba habangi la itho ya kita ki pop ki jongi bat ngis ngutho bangi dan kam ya unong pen ngi dan kam ban yo site ya kita ki pop ki jongi ngi dan kam ban wan sha uji sukres ubala ban site ya ki pop ki jongi khna bangin yo im da ka jing im bat da ka jing long ka jong ublay to ya pai bat nga sha o nong kong yonis ngab hama ya pai bat nga sha yonis khat san la nong ka khot ka ba shipau yonis khat san la nong ka khot ka ba shipau ka angkum ni lada phin sumai ki hukum jonga phin yo yai ne ha ka jing e jonga kumbanga ke nga sumai ki hukum ukpa jonga bat ngai yai ne ha ka jing e jong u kata kamut ba uji sukres uang uji sukres ro o sumaya ka hukum ya ki hukum ki jong uk blai uba ukpa kumta ula ban da ka jing e ka ba ublai ukpa rongkat bat ka jing e ka jong ublai uba ukpa uji sukres olala ban yap ya ki pop jongi da ka hukum ulala ban yap ya ki pop ulala ban yap ya ka hukum kata kamut ya ka hukum ka jong Moses ka ba uji sukres ula yap ya ka hukum ka jong Moses ka hukum ka jong ka jingknya nama u yang parsi ya ukon langbrot ta ukon langbrot ubala yap na benta ki pop uji sukres ula yap ya kene ka hukum langba ka jing e langba ka jing suma jong u ya ki hukum ukpa jong u bat kum jo ru upol da ka jing suma hukum jong u ulala ban yap ya ki pop ki jong u but oi shisha nyumla ban sumar ya ki hukum ki jong oblay dala ka jong ka bor ka kten ka jong oblay ka yato yangi nongkong ya ha yonis khat saul nong ka khat ka khat san lada pi e yanga sumar ki hukum jonga kata kamut baladangi e yo oblay ngin sumar ya ki hukum ki jong oblay ngimla ban sumar ya ki hukum ki jong oblay lada ngim don ka jing e lada ngim e yo oblay ladangi e yo oblay kata kamut ba ka jing e ki jong oblay uba ukpa kan yai ne hangi namar how nongkong yonis saul nong ka khat ka khat khandai ka ba angkum ne u nga e ye u namar ba ula e shwa ma u yangi kata kamut baladangi e ye u ngi sumai ki hukum ki jong u ka jing e ki jong ukpa ka yai ne hangi ka jing e hi ka long ka bor bangin la ban ka ayangi ka bor bangin la ban le ya ki a baro ya kata ngila ban syam ha u Philippi saula nong ka khat ka khat lai ka ba ngala ban le ki a baro ha uta u ba pen shait bor yanga kata kamut ngila ban le ya ki a baro ngila ban sumai ki hukum ki jong blai rongkat bat ka bor ka jong blai om da ka bor ka jongi but ya pai pat nga sha u Galatia tungin ya shakmat au Galatia arpolo nong alanong ka khat ka ba arpo la sa anar pna yang alam bat ukris penban nga im henry om manga shu henry ukris kan u im hanga but la sa anar pna yang kamut upol ulayap ya kalade jong u ula IT ya lade na kabenta jong ukris namba ukris un yo ban im ha u namba ka jinglong jong ukris kan don ha ka jing im jong upol kumjo yangi ro kum kinong but ki jong o Jesus Christ lada ngimpat la ban yap ya kala de jongi lada lempat la ban sa na phna lada empat sa na phna yangi lambat ukris ngim la ban im da kita ka jing im jong ukris ngin la ban im da kita ki jinglong ki jong ukris lada ngim la ban len ya lade but tongin ya shakmat ha arpaway ka khat ka ba arpaway ngan am pen la na e ka jing ai e jong blai
nama lada ka hok ka longda ka hukum te kumta ukres ulayap le no ei upol ong bangan ampele no ei ya ka jing ai ei ka jong uplay nama lada ka hok ka longda ka hukum kata ka kren shapang ka hukum ka jong Moses lada ka hok kadang long da ka jingknya ya ukun long brot kadang long da lada ka hok kadang de yangi bangin knya da ukun long brot kata kamut ba uji sukres ulayap le no ei na ka benta ki pop jong ka pathai ka jing dwai jonga hakani ka kalimat batong inam pinle no ei ya ka jing ai ei ka jong ublay jongin pediang ya ka snam ka jong uji sukres ka bala bansai ka badai tang maka ka bala bansai ya ki pop jong pi bat jonga to ai bo ublay unkar khu ya pi langba kani ka khubor haka na ka benta ka burom ka jong ublay amen